khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Wankitbok Pohshna uba dei u General Secretary ka BJP, haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong ba ki kyrtong ka BJP ki la trei shitom bha bad ka seng ka la khmih lynti katto katne ki constituency kiba ka BJP ka lah ban poi sha ka thong bad ïa kata yn sa peit ïa ka rai u paidbah ha ka 24 tarik. Haba kylli la ka jingduna kiba kyrshan ïa ka BJP ka dei ne em ba ka slem ban pynbna kyrtong, u Bah Pohshna u la ong ba ka party ka ju trei beit man ka sngi baroh san snem, la ka long ha ka sorkar pdeng ne ha ka jylla, kumta ka jingpynslem ban pynbna kyrtong kam da dei eh ka daw ban duna ki nongkyrshan namar ki paidbah ki la ïohi ïa ka rukom treikam ka party. U la ong ba ka jingïadei ki paidbah bad u kyrtong ka long kaba donkam, hynrei ki kyrtong ynda ki la jop ki hap ban ïaid katkum ka jingbthah ka party, kumta lada ki paidbah ki sngewthuh ïa kata kam don jingeh. Na ka liang jong ngi, ngi la ïaleh ïa kane ka election da ka jingthmu kaba bha ban rah ïa kata ka khubor jong ka jingkylla. Ngi la pynmih ïa ka manifesto, ngi la list out ki points ba ngi kwah ban trei. Te ngi candidates jong ngi ki la ïatrei shitom bad ngi buh ka jingkyrmen, ki don katto katne ki seats kiba ngi expect ba ngi dei ban poi sha ka thong. Te ngin sa peit ïa ka rai jong paidbah ha ka 24. Bun ka jingkynnoh ïa ba ka daw jong ka jingduna jong ka BJP ka dei ba slem ban pynbna. Bna kyrtong. Kam da dei eh ka jingslem namar ba ka party hi ka ju trei beit man ka sngi baroh san snem. Te hynrei da phi peit ki programs kiba ka party ka implement naduh nangtei na khlieh bad haduh ki jylla ba ka don ha ka bor. Ka party ka trei beit baroh san snem. Te ngam da ong eh ba donkam ba ka jingpynslem kyrteng ka dei ban ktah. Namar phi ki briew haba ki peit ïa ki kam kiba bha, te nga tharai kam dei kam ban eh ïa ki paidbah ba kin jied ïa kita ki programs. Based on the assessment, nga tharai ki paidbah ki dei kiba lah ban ïohi ïa ki jingkylla ïa ki, te nga tharai kam dei ban eh. Ka ticket kam da dei eh ban long kawei ka phang kaba ban kin ym jied ïa ka party. Nga tharai ka jingshaniah hi ka dei ban long ba phi ki kam kiba bha ba ka party ka tyrwa. Bad nga tharai lada ki paidbah ki sngewthuh ïa kata, te nga tharai kam da eh ba ki hap ban dei, ba hooid ka jingïadei bad kyrtong ruh ka dei kaba donkam. Hynrei khadduh hi ki kyrtong ynda ki la jop ki hap ban ïaid katkum ka jingbthah jong ka party. Te nga tharai lada ki paidbah hi sngewthuh ïa kata, kam da dei ban don jingeh. Namar ka jingïakynduh bad ki paidbah lei kata ka long continuous process. Mo, ynda la jop ruh ki lah hi ban ïakynduh.